Shali Pharai, Lenut ki kmai baroh. Sa shisien, roi khyndiat se. One, two, three, four. Shisien u bhai, u shong u bhai. Halor ka Siroi Khong. Kino ha. Kyndit u hap, Shali Pharai. Lenut ki kmai baroh. To khublei shibun kata ki khot. Hi guys, welcome to my vlog. So today I would like to introduce myself. My name is me, and this is you. This is also you. This is also you. I don't know. So if you don't know, my name is me, and this is name is me. So if you want to introduce him also, you can. But her name is Yumi. Kami iwei ruh biang, iwei ruh biang. Iwei ruh top, iwei ruh top. Baroh kiba ïa jemet suda. Ki mat kim ïa don sien. Te mynta. Sir, to. Mynta i dei sa i Suzanne ba wan sha stage ban ai ka perform jong phi. Bad long ba la pynkhreh phi ba la ri. Da ka jingthangti kum ka jingïaid mynsiem. Ready?